bha ïa phi mo kane ka Christmas. Merry Christmas. Bye bye. Jol ngin ïa peit ïa ki nong. Peit tur uwei kwah sendor. Jan mo. Peit arang ko. Nangdan. Peit uwei peit uwei. Tuar mo. Sngew kumno bro, kane Christmas mynta? Ani sngewkmen tip top beit. Best palat beit. Oh, yo, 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 beit. Bro, sngew kumno? Hello bro, kumno? Christmas ba suk ba kmen. Phi pat, sngew kumno bro? Ya, lia. Tu, tu mat. Jan bhai la. Tang ba kum da kum itat ra namar ba shane mo kim ïa ban pynkhei bom mo. Te la tang re ka itynnad pat ka jaka te. Te pdiang sngewbha ïa phi kiba peit ïa kane ka YouTube channel ka jong nga. Te ngi pdiang sngewbha ïa phi sha Christmas ba suk ba kmen ïa phi baroh ki paralok parajor. Nah, sandar ngi ko ya. Chan ma la. Ni ngai pynchon, ngai pynchon video guys.